Krita riba arden hapo ka ying derbaram ta ka sengi namar bamyo lan pan kali jingkeli shu thaj le kene ka jingkran khnyum iba arden menta ka sengi da ka ba ong thaj le de hakapor ba kali shu ya ki ba wanra da u meral bonds im u ba long kumu MLA na nongpo haka jing yedei bat ka jing ai jing erap lang ba ki skim sarkar ya ki bari do kha hapo ka challa ya ka jingkeli jong ne la jubab da u menteri rang ba kondat sangma bala chimbentaru bat ulak men rembui bat uba arden bat kenek baro kala simpor hadu siteng kenta ban jubab bat ban kali kumta na kaliang ulam phang jong ka yeng durbar u thomas sangma ula pensenge no ya kane ka jing yatai susu amar bala simpor palat hadu 8 menit tu ya kane ka kam kumta hab pensenge thu ya kiwei ki bakwa pan kali bat dang don ru kiwei ki jing kali ki ba don kam ki barang don seden bat haden kane ula ailat ya UMLA ka VPP ban kali sakawe na kaliang uba aden ula pensngeu ya ka jing persya halor kane da ka ba ong syam la pangkhen ya kanu ka kandon darbar da ka ba ong ru ba man la kipor kimju ailat ya ba pensngeu ya ki ba ukwa bat kane kamlong ka ba yaham da ka ba ong thaj le